ke Rainbow of Sounds Music School ke Badan Haksionong Maubri Riboy District ke baju perlong Sisim Citayo ha ke Sisa Jan ha Little Flower Higher Secondary School Maubri ke don bunjait ke kom hikai ha ke liang ke tem keput bat karwai ke siau keyboard, gitar, western vocal, Indian classical vocal, kasi instruments bat kasi vocal kikena agi bahan nyos dam senang kila banwan pentebit ha ke music school bat om dan jinge na ke mentai ke larang baru banwan pentebit ha ke music school ka syat suk mensim ke bachis pak khadar jong seng khasi lala ban penkut ha ka phu ka phing bat ke jingwan saki jong ki 4000 ngot ki khun khasi nak leng jong gari khasi jentia ha ka ba ke syat suk mensim lapan long hamadan waking jayau shlong ha ka borang ba bantai lang rumnong ubari publicity secretary ke seng khasi seng kemi mokhar ulong magane ke snem ke dei ke babun pat tam na pedeng jong ki pat kisnem Hagate syat waking lenek belujukot kum gasyat suk mensim lawan banishim benta dagi kun sinrang bat ki kun kentai ki bakentup hadu 1000 saus pa tam yutuk kirang ba seng kasi hagaje kiran bat kilat pathai kubor manhakas ngikut jong kate kelempung leniam ki sinrang ki balawan yasyat hagane gasyat waking ki po hedu nyos pa arpo nyangut kat bagi kentai pat ki po nyos pa arpo saungot kumban syuk deu khendiat baik te syat suk mensim la sedang du ka praterik uyayong arhajar arpulai bat penkut henne ke sinengkong dak ba mi na ying seng khasi mokhar bat yat samadan syat waking dak ngu ka demble ya ka bala peniat dak temen kesan ke seng khasi bat but pat ke jing mi kejat ke nong syat bat ki duhalia ban sedang ya ka syat ka kemen bat ka ngu ka demble ki khana arit kenthai bat chenrang ki samla chenrang bat ki thailut kilaisim benta ha kene syat rengkat karyam tenrai balakup dagi dhara kiksiar kiksa bat ki keping ki bi songkya ha ka bagi kenthai ki syat hapdeng kat ba ki chenrang ki syat masti narut ban ker ye ki kenthai ka balong ha kerkom ban peni bau chenrang ude unong da unong ker ye ka kenthai ka badai ke nongri ke nonglum ya ka kur ka jaj bat ka dustur keriti bat kum juru ya ka jaj ka khong Hakane ke syat suk mensim lawan ban sakhi deki 4000 ngut ki pajba ki balawan nakeleng jong ki jaka jong gari kasi jantia kene ke syat suk mensim lan ke syat waking kene ke syat leniam ke bapau nam bat ke bahe tam ha kene ke rilum kasi nepring jong ki wipat ki syat leniam Hakane ke sengi lawan ru ban sakhi daulat jong jela usri phagau chauhan uba perstun tensong ubari sumbut menteri rangba ke jela undong bisyar ke high court usri HS thank you baru DGP Dr. R Bishnoi IPS lembat kwe ki he sarkar ha gaji don langru jong ginong ilam ke seng khasi seng kemi ki bakentup ya ke kong solani bare urang ba bantai lang rumnong ubri chairman publicity secretary urang ba paya B senrem ubri assistant general secretary ha bagi ti ginong ilam kilpon pau ya ke jengkemen ba ke syat tenrai kolsyor jong ukhun khasi lanang la ban songthu bat lanang la ban tengkai nak wei ke por sya ke wei ke por bat kum juru na wei snam sya wei pat Lemak jingi sementah jong ginong saat kan thai bersenrang ngi ba kajing kerman ya kaseng hi brokwe bat kajing suthu jong ki parkur ki parkha ya kata ka lariti katunrai bat kaniam jongi kun khasi khara lembah ka ni ka jingwan sementah jong ki hakasat koiru ngaku man
ong ni tang seng kemi ni por bomenta kitnat seng beper ki pelong ki syat ki man kanir kalau ada kuwi ka ba pelong ya ka syat suk musim ni po wiking ka ban he tang ki basoti te hakipor ki ba menjual ka jumut jong ka syat ka long ba sisen ba ki la sedang ban khia samla la dei ka por bo le se ban yalu samla te ki ya lam ki khon ba kin syat ba hang to kan ki ya itho ki thau rei menta le se ka dei na ka jing kumbaki ong hakitim hareng kari Bible na di kajing sngutu ka ba ngi snu ba ka de ka ru ka ba don kam ban hikai ki khna ki barit ru tengi imenta ba wat ki khna rit ki badang san snem ru ki kimi ki pa ki lawan ra sama dan shan ka ai ka pi ong ka de ka ba sisa malau snem ngi ki nong syat ka nang bun menta ka ti ki poi ka sos pa kan thai bersenrang di nakaliang seng singi haban syong ni perkan pi kan ni ka syat wiking ni ka bangi ju tip lang ka syat wiking ka di ka bala stang syat na du sem nespa khatwe kata ka jing snow ban rano shweru ka don ni haprengi para ruseng prengi nong yalam banong ban pelong shwe pan le si kapor kan saya lami kan sapatai ngi lada kanang he nang he le singi haban syong ban perkat ban wanra ya ka jaka ka kham he o kham klui sakapa aru kelong ba ngi kermen ya ka jing petlang jong ka sarkar la ka di ka sarkar jalan ka sarkar kami le si ban wanra ki infrastructure hang ni le si kumgi jaka syong ki kalari kini kita la ngingin la man yo ikini jiram na ka sarkar kan bahasbune ki sinrang ro kibon ki kenthei ro kibon kumbala pan bana mentan ai sinrang ro ki lapoi nyos patam ki kenthei ki lapoi nyos patam ten re ka jing sim benta jong ki khna kenthei ngabrong ki samla kenthei ai i bakala long ka bala nang kiu man la usne tile se ka dei ka baningkong hi ka daw ka dei ka jingla ro na yeng na sem ban pen song tho ye ki khon bat ka jing don jong kini ki seng pen i ka bakar siu thia ai ki khna bakin let ban sim benta bat le se ba ka jing pe jong ki kimi ki pa mentar ila nang su tho ya ka jing kodor jong ka kulsur la jong te ki khna kan thai menta ki mi sakmat bat kan thai bat sinrang hi ngam ong tang ki kan thai dei ki kan thai ru ki la mi sakmat na mar ngar ki khon jonga armut ki syat menin bangi klem yo ban syat ki la smusi na mar mi hapan lek no istoi sebayam te ngai iba ka dei ka jing pen khe im ya ka ne ka jing sngu tho ha ki khna kham tam ha ki kan thai bakin bat ya la ka jong kariti ka dustur ka dei ka we na ka daw ka bak krsi wi ki bakin yami pai ba sakmat kani ka syat kadai ka syat ka penyajan ya ubun riu balau trai nong thau nong bu ti hakajo ka por long hakani ka por bangi simti kani syat ni dei ban khin tang hai ka bat ba kani ka syat kan long ka bapu ka bafieng bat kum bai laong ba pa ya bangin ya hakata ka tipriu ka tuplei bat ka jingdon ya ka por ka burom bat ban pinผู้เป็นเพียงสุดๆialah kalariti bat ialah kaniam terkom jom kasih kabaning kong kumba piatip i kajing buat teneng kadai ka wei mo ka ba penhiar ya kariti ka distur jongi ndrai ka jing sim benta jong kilong kumi menta pat ngayo iba la kalong hayeng hastem la long haki seng kena namar bor haki seng kena kidai kilong kumi ki besim benta ban ai ka jingi kai ki kena nang ta ka jing don benta jong ki haki ni kitanat seng ki ba pher ban lek kersiu ban aya ka seneng ka kraw kala long wei na kisni yang ki ba kraw ba ban wan rai ka ne ka jing smutho ha ki parakur ki parakha ya ka jing kodor jong kariti ka dustur ka jongi ka bangila yo nadu badang sedang hi ka perthei jong khasi ka kemen jong khun ka sikra ka syat khasi ki bongong ka dei ka syat don burom don akor bangsa don burom don akor kari ba ka cek benrio ti akini ki por ba ki juk ki bamenta ki babun ki beliau kelab benyau jing herdor jong ka akor ti lemba kan ni kasyat ka kubor ka mangkuat ban ai kalong ba ngin yari ya ka akor burom lakan thei ni senrang hak pinu i hak dor jong kasyat ki kan thei kita pendem yu nyuman kapang singat ka baki ki deng ka ka akor ka burom jong ki simet bat jong ka yeng kesem bat jong ka rihip ba tek benrio kilong senrang ru abik syat care plun ya ki kinthei ki de ki nong da ki nong care ngi kwa ya ki long senrang begin long ki nong da ki nong care ya kari ba tek benrio kani ki de khobor na ka syat sugum siam mentau sna